Hakin hisngi blalen. Kari la sngokmen hadu kata-kata ya ke jingwan jengok jong ukluri Ialehkai football ka perthai Lionel Messi sha India kum shibenta jong ka goat India to arajar pusan ringkar bat Laingut nagi parlo kiwe jan jong kata ului Suarez bat uredigo dipol. Katba kari kadang ya keren syapang ke jing bha ki jing bakla ba ki jing kin mau bam la klet jong kani ke jingwan Messi Henry ka babu nagi pat ba ha Meghalaya Kim shim la tip ya ke jing sham basa jingkan mau jong Laingut ki Heprit Ialehkai football na ke jela Meghalaya ki blayo lan tang man Iakynduh Messi Henry wat Ialehkai ringkat bat New Delhi wala kam shim la slam than kini ki Laingut kata Heprit samborlang renja Donald marthong bat mekham nongrem ki badai nagishnong mauring kneng nongstoin bat mairang ki dei shibenta jong ka Minerva Football Academy ka badai ka nagi jeli ai jing Ialehkai Ialehkai football ba paunam hakari India ka jing yo la jengki ban Iakynduh Messi ka long ka jing smo sarong tang yaki Henry yaki riu football hakani ka jela ka jongi na pedeng jengki udon Heprit samborlang renja ubadang pras nem kereta ukna ubadon ka sub goalkeeper na tharai piken mau Heprit samborlang ulayo ke jing itu pai ba hadin ba ka wei ka video ka ba pin ka jing la ka jong banyada ya ka goal ha ke jing Ialehkai para khna hashnong kelapau perthai ha kerensan social media kani ka video kla kring ru ya ka jing mu jing perkhat jong goalkeeper ka Argentina ubala job ya ka World Cup kata Emiliano Martinez ubala share ya ka video jong Heprit sam ka jing ja ka ba belong ya new Heprit ban kio sendat haga jing paunam tanga ke jela Meghalaya Henry hakeleng saudong keri Shan hadin bakilai Iakynduh Messi forefront media ulayo kalat banyak keren bakini ki Laingut ki Heprit link ba ke video conferencing daga jing kemen baga jing smoten nat ka bakrau kini ki Laingut ki nong Ialehkai football klay sam ya ka jing kemen ke jongki ka jing snolingwo bat ka jing Iakynduh ka bakim shim la poi perkhat bakan urlong ha ka jing im ka jongki ka jing sham ka ba kat kum ka jing ong ka jongki ka dei ka jing urlong jong ka jing angnut ka jongki lani kata ka dream come true snap ya ki jing kren ki jongki Isngol kumno ba Ialehkai na ka Minerva Subang ba ti pilai yo jing hikai bahan piarin lang sa Minerva hauju snam ben chisngi 1M Messi siapa Mumbai na Delhi fi Iakynduh Delhi di hakapor ba pia lejam pia yo kublik tinam Messi tabat lai bha kumno kalong pilai enjoy bha pilai snuk kemen bahan ulong kumno Messi ha jadi asal kumen siap bro Messi Ialehkai lang but Messi Ialehkai lang na to Ialehkai football lang Messi sa pi klem pi lakmi lenti ba unwan Martinez ru klem wan te pi kwana mo Martinez ru wan te da pinalahap Ialehkai kham bha ba pin yo mo ban yo ban mo pi bro Laingut ba pin yo represent ya kari ga jongi haki platform bahek banyo Ialehkai banyo Iakynduh pandai ne ngi shui tang hati bi Messi ndai haki dor hati bi tang bang isngo klo ba mapi pada ki kena ki pada nak jela ke jangi pio Iakynduh umar khmat pio banyo kublekti banyo nak football bot urun dai pilam matai ki pat ba ki jangi shanish pa Meghalaya kasngo kumno ka kasngi ba Iakynduh Messi to batai in detail nadu ba pia ya katuka feel hadu pinda yo kublekti apor Iakynduh bat Messi te komen kamen semr masngo kumba Iakynduh kumba tersai batu badalang batu apor Ialehkai ro kasubang ha apor Iakynduh te dang kapiang hi komen ha thì tại sao cái nhà thua sao phi cái subang bapak Messi atin siya minta makasih di betibin minta talayo Iakynduh atin siya aku men sem thì imar kham pada Ada masuk komen bayang lang bersi bayang tayang marden bersi dia ngau masuk komen lang masih bro akhir syabni enggak masih bro Kataro ukuran ban Messi, lakan terbang Messi ro.
Fikir orang Messi? Messi. Wong gum no yupi. Ang play one touch yang ang Messi. Wong gum no? Ang play one touch that. Habang tiara menit hadu sing ang sawal Messi na step no. To bindak pa siya ba ang Messi lawan. Te Iakynduh yau Dipol ba yau Suarez rupia yo kublekti ne am. Ya. Kia ong yei nam kia keren nam yupi. Kira nila nama ringate ang pilih day nama pas kami Tina ka Meghalaya tang mapi Laingut ne nang don show ne kiba ki kena kiba ya don lang tu basengi. Tang beroleh Laingut. Ti ya tu nga ka jing angnut ka jong pinang ni kama nama ngitip ba pi menta pi Ialehkai na ki club ki bahe pi yo training ti ka jing angnut jong pila shala sengi. Kacing angnut kenang balasya lah Ialehkai World Cup. Ialehkai lagaway ka team. Ti pi ya wan yen Christmas ne menta. Pi mi ya wan yen ber Christmas. Inyo wang no banai bahar me balai kamta. Kat nus nam ka contract la ni kat nus nam ka jing day jong pi Minerva kat nus nam ki ibu ya pi. Kendai. Hadu kendai senam. Ti ka nga squad men kli ka puli ka puthi jong pi bade ki bade pi le amno. Kabiang. Pi le school chatuhi ne. Klali kelas you isam klali kelas you. Pastu. Dona filali kelas you. Plastik. Oh I markam bade. That's 5. Yes, very good. Ki pat ba am apa Meghalaya am. Fite bi ki digi ba eat football am. Ti ki bon ba ki kena red ru shani ki ba Ialehkai ki haba ki ki kena long ki nak jela ki jongi ki ba mi khmat ya ka jela jongi ba Ialehkai ki we ki club ki ba he keleng sodong kari ru ki kwa ban long lang kum jo am. Ti pidon ni ai ni am ko khubor nak benta ki tu ki kena ki bastunan ban Ialehkai football ki ba kwa ru ban long footballers la shai. But natri chitam hab practice ba Ialehkai ba. Nama ko awan sini dia practice ba ki step down. I Donald bade? Ialehkai ba practice ba nang pun ba ini ba. Dan nang chitam. Ti Isam? Ialehkai ba ki step siap. Practice bit bakas ni. Ialehkai ba itu rock. Ang testom ba. Very good. Inyo yung kisah yang himes. Inyo yung may ba. Nga su tenat pelat kumong ong mene nga su dap da kejing su sarong nang menta jong pi bro Laingut bro sangut ba pi yo lat banyak kendu mo yo Messi bon ba ki bakwa banyak kendu ngitip apa Meghalaya jongi gidi ka jela ka ba iet ya kejing la ka football nei but nga su komen ba baro pi Laingut pi yo ban ban yo ban ha ka jing long khna ka jong pi yo ban be ka ta ka thong ka jong pi mo but ngikit bokit riang ya pi bro Laingut ba pinang yai tre shitom 3 minut ha ka ba pi le ka jing puli ka jong pi la ni ka kam football ka jong pi le but pinang yai tingshan na shal hisngi mo kum ki klur po sa het beneng ti shwa ngin pen kun ngakwa ngin yo ong lang ngin yo wish Merry Christmas but Happy New Year kan ya ki para nong pek ki nong Meghalaya mo Merry Christmas and Happy New Year. Hublay shubun is very nice ti nga shkwab nong biang pi all the best but ngin yo ibu ya pi ki jing dwai ki jong ni Hublay ya pi have a good day Buon. Hublay